Bthei bat hap khendeu ka Liengsuiñ Iapom jong kisipai IAF India kala hap hachuru ha Rajasthan Mynta ka Sngi ka khendai teri gujeliu arajar pusan ka Liengsuiñ Iapom jong kisipai Indian Air Force ka Jaguar kala hap hajan ka Snong Banoda hachuru jong ka Rajasthan hakapor kumbai shibaje arpusan no phai Sngi Mynta ka Sngi balang ka fighter jet kala hap hachuru ha Rajasthan kene ka Liengsuiñ kala hap hakawai ka lingkharem haka Snong Banoda hakapor kumba shibaje arpusan no phai Sngi Mynta ka Sngi ong SHO urajal desar kamlesh haka tanat Bthei kubor PTI ki kubor baningkong ki peni balalap ya ki benta jong kamet brew ki bala Bthei haka lengga jaka balahap kaba peni ba ki nongnya Liengsuiñ ki badon haka Liengsuiñ ki la banom la yim ki bor penya ki la lej mar sha katai ga jaka badang ap ya ki jingtip babnya kat ba ka jing tokit ba ka jing pelai yim kadang ya shakman ki he sarkar ki la sedang ya ki jing tokit ka babnya ban snothu ya ka ka dau ka bala pelong ya katai ka Liengsuiñ ban ham katanat sipai suin kadang troilang bat kitanat troikam bamarjan banlum ya kisakhi bat ki jingkren jong kinong sakhi kane karukom kalong ka bakungsan bha ban ithu ya kino ki jing bakla lah ka liang ka jing start ne jing bakla jong ubreu kibala ban long ka dau jong ka jing ja accident benta jong karukom troikam balabu ka kanhun ki riu shampang kadang bisar benia ya ka jing Bthei ki jing thmu ban penyeso lang ya baro ki jing tip balay lum bat ki sakhi satar ki babyang bantip ya kadau balayalam syaka te ke jing Bthei kani ke jing bisar bania kani rap bantau ya kilat jing yada nak banta ke jing treikam ke bahaden kilat jing yada ya ki paiba halor kate ke jing Bthei ki bor pania kila jing mud ya ginong snong ki badon haki jaka bamarjan bakin long ki bahusiar balanam pangklain shishu ya ki kendon jing yada ban yada nakino ke jing jia ki bahaden